Ka tama ki benta pedeng jo ka perthei keladang kelang susu hadu bala pensyong area ka perthei na mario bakan ki sya tama ba ka balai ka jingele ka Israel bat ki Hamas ka Hezbollah bat mentalai sabat kari Iran kadang he susu bat kini gigi baro kidang jia ha ka tei ka jaka kalabu jingma shibun ya ka perthei kat kumna kilat petai kubor la itu biang bahanin kesingi ublei katnat koi ka kia apo ka Gaza kabala peniat da ka Hamas kala ong ba ka jingiat ma jong ka Israel ya ka wei ka jaka maneblei kabala kala jaka jaka ri dengan hapding jong ka daer al bala kala peniap ya kumba arpun rengut gibreu kabakat kum ka report ka bahadu menta kat ba kisipai jong ka Israel ki itu ba kila tombor ya kila no ka Hamas Shushu katnat ka koi ka kia kala ong ha ka kerwo ka jingdon jong ki balayap ki bala wanra sya ki hospital kadai na ka dau jong ka jingwan tombor ya ki bala sya pen kendria jaka ha ka skul IBN Rushid bat ka Al Aqsa martar kala poi sya ka palat arpun rengut ha ka ba ka to ka ningut kilam sau kat ba katnat i dari pajba jong ka Gaza kamen shua kala itu ba arpun ngut ki breu ki layap ha ka te ka jingiat ma shua ban mi ka sengi ha ka thaing daer al bala ka badan hapdeng jong ka Gaza kisipai ka Israel kila ong ha ka jing bana ba kila pelong ya ka jingiat ma ka patikan ai kila no Hamas patrekam hapo ka jaka ai jing betha penjipeniai ha ka tei ka mos wala kam syabla ai kano ka jingkeng ka patikana ong kilat patai kubor